Hari ni pada pelang yang kajang pai ba ki kelang-kelang ke distrik jong ka jela ki Asha jong ka East Kasil district mentah kasi ka khatnya trek nai wit kala pelang yang kajang pai ba anang ba Shillong na basang yang kajang pai ba na Payun hotel lama ka yang jong urat bat kila pelang yang ka jelang hapo Malki laban kerau hang dia bakal kajang pai ba bakal ki Asha kalong ban dawa ban kenti yo ka sarkar na kajang siu ka ba ada tengah simra ka san hajar hapo Malki la pelang yang ka jelang ka balayo yang kajang kren na kini ulam jong ka Asha kibala padam jor jaka jing sabjar jaka sarkar baka jing menti jaka tan ka ka khia ban kan tiu ya ka jing si ko jongki wa na preng jing tres tam ka babon ke jongki Sanu kin lai wap sanu kin lai phut ngau bha ngau sen ai ngau bha tu perkhat lam tu dak lathia ladam dak he men step ba pin ngau tho ya ka ai kin ka jing le ka jing ya ki ka jongi om bangi dawa ya ka ba he Pisu jer kerteng ya gitu ki lai puai lak kita ki prau lai puai hajar ki lai penyau hajar prau hajar ki bandadu ki Islam ki baladap ki basdam ki baladap ni adab bam la ruat sakpo mdan syu te peken ya ka kap ke bangi trai menta om baka pisa ka songsa subu ma pisa set tulap si benai pis ngokum do ngilai dep yo anado arhajar kan yo arhajar kat pra hato katangin bas yo pang meningitis we udah kot jong kai yang kato kakan to ki Asha tablet mare de sim dawai lapo dispensary CHC ya kapan sam ya gitu ki barjat ki simit step kapan sam itu ki dawai plus kawan madin meningitis kawan sa ka JE ke Japanese encephalitis. Kato ke Jepang ni hagisno pangilayo batkala sibru ya kamen sim bukan jong kibri. Hakato kapor ni hapan let. Sa kijaka baris niyang jong kinong song sunong let isu phone kimpon ya kinong song sunong kimpon ya kinong kinkap sunong phone ya ki Asha. One ngin haplet ya lampang do. Sa sisiyan ngan ang bikin mau batang kawai kumba pila keren pahu. Pila keren na kabapo sa marke. Bapin ay ya ka training ya ki VHC ya po gisnong. Ngalaya kendo buwan ngot kirang basnong gibaong. Laban yo bais ngine nagamta kini ki VHC members ki bandage ka training. Kan tapoy ka por pa ki VHC members jong basnong ki rang basnong ki secretary nong ki bajulay tan penlut por nang takalay training ki members ki badan na po ka VHC ru. Kan tapoy ka por kin sami ka mami madan ki Asha jong i dainem. Yin sa ap ya kata kapor. Tetang kini kintihan ki bakan ya. Bagi baik kinong try bro sisni. Iya para bagi try ben met. Iya ni bagi hab ki coach tang met. Tagatagi siu mano. Danong siu. Takomta ngakarpan i health minister ba wat syukran tang ka ek ba pinlan dak sentur. Dapat khatlam. Hi ngathanai arhajar tang bernang khun. Ni gipsai ki yang baro kawai. Takomta ngakarpan pi to isen ai to snap di kajing dawa jongi ngi klam bodor leke ai ka ba pipi ibet pelat sangi kata ya kata ngi pediang bat na ka ba buram ngada kerpa yo chief minister ba iya jongi ha ka por ba usil ya ka pisa jongi ka bangasa pending na do aja kan ar komba ipen mi i health minister da ka jing alam kinoy alam ba iya ngi hable ka hong ka strike ni saya mdai bi ka ka jing sok Demintado ngi dawa na pi ano ngi na ka jing sok hiro ngi pedang nakapasok bat ngi siya diterai biang iki kam ki jongi lada pi pim snga bi jing dawa jongi ngi nyai peteng ki jing ki jongi poblai syukur na kata kadang ang pi ko minister ang badan buram jongi ko mi health minister ibasong thu e gani ka benta kum kalong kami hi ngi da kerparet khmat jong pi pin song thu lem ki jing jiki Asha na marngim kwa shu ban bunya kani gari ka benta ba pila yo i hiru bat kumba pila pen i hiru haki news ye ki jing seo ki ba san hajar kuma fikra na do ning kong ki lai phau ki lai pinyo hajar hendrai menta kumba phiong ba ki Asha ki lai yo san hajar menta ngin dawa ba ya ka san hajar dainem na kata kadaw nganong ipi hang ni kumba iong ka incentives ka babon ya tho yang hang ni khmat jong phi khmat jong ni media ba phi yelij ayu ORS shi 10 kilometer phi yo kanu wai ORS Pilit thau melu haman ki yang phi yo kanu ko ga yin
kita ki incentives ke ba ikong aprin iong makabon bhag incentives pilih tahu kalung marshuka kalung hadu sau arsni kanu sian hilai kanu tingkah finio la nyau sni kin haban la ne ban ang makin haban ya namar ne ban ang matang shim pominate ar pominate kin hab shong kin hab thau na dong shadong kata dik incentives ke ba ikong aprin ila jer nalok kata lada piklan ke motivation ya ke family planning yon em incentive na ki khlong lada khlem kha khlong kinong pun pos nang pi yon incentives lada kasnong ka bahe kan noru kat kom ka jingbon ka population kat kom ka jingdan jing population lada amdan pun pi yon incentives nang ta shushu pi pendi dawai tibiru dai nem Sayo dalada ka kos jong ka jing pendi dawai tibi karno ka kos jong pendi dawai tibi real benai shisnem nang ta piyo ik pisa tang shumare da ka kos hadian ka nos nam piyo lagi paus nam lagi sans nam lagi reus nam ta hato ko health minister ko sarkar jong i hangni pinso tho ba kita gisnam ba ki julai pan pendi dawai kini kinong pang himoder kini gasa kini robot ya kabadai kumba pitep nakaliang jongpi ka state government hi PCU ya ki asha ar hajar tengkasi benai kabadai hin reu tengkasi sni bat kani ke jing seu jongpi ya ka ar hajar tengkah ki benai ru kadai hadian ba phila pendu no ya ka bha jong ki asha kabadai nak sarkar jella kata kadai ke ABS MMBS bat ka jing pendu jongpi ya ka ABS bat ka MMBS kadai hadian ke jing sharam jongpi da ki pau sne ma ki asha jong ka jella jangan semau bandang kaliang jong ka megalia asha wakas union hi ni pen bana baka pis rally jong ni habarokat ki district kala kot manta kasngi bat nang nesha kamat ladangi dangdon ki rally kim dai shu ki pis rally hinrai ki ladai ki protest rally kata kadai ki jing pau kaliang jong ka megalia asha wakas union jangan kerpat ki EC members ki badai ki president ki secretary jong ki block ki district bafer pin so haban kami jing la shai haslong ngin sa pentip ka jaka kanang bangin nang laban perkat kumdo bangin nang yat sa prang sa kamat ha ka bayadai bat ka kam lane ka jing strike ka jongi tang kinai ki jing pen bana nakaliang jong ka megalia asha wakas union kublai sibun long live megalia asha wakas union long live megalia asha wakas union no retreat no surrender no retreat no Lidan ka hong angin yalla kublai sibun ki asha hato kata kadai ka kam Raymond Soha te kunta hangne ni kum ki asha ni pen snau ya ka sarkar bahkan snau lam ya ka ching ka chungi kumba phiyong ba ide nong Raymond Soha kam de na marba ya ka kam asha ngi labor khamat ya ki we ki kam ibo shadin habangi dan kam ya kai ka ba jadi bat ka kamai ka chi ya ka ban lek sha ka we pat ka kam himla namar ba lashai gandan ke wi HND lashai gandan ke monthly meeting kam bandan HPHC nila no ya kita ki kam baro ni haban penbiang ni haban aten ya kata ke badai bat ka health department hato kadai ka try kamon sabha ngimla ban try kat pamon ni haban try kat kum ka cing batai ka health department kata kadai ka cing sisa te kumta ni kerpat lam ya phi ko health minister ban sngau tho lam ya ka cing jongi ki asha ki long kami ki baket ya ka yin kesam ki baket ya ki khun ki ti ki bangai haban nai bunya la ki khun ki ti ndai ka kam asha kala ban khia bat wan chakri ya ka yin kesam ngimla ban chakri ya la ulok ro ngimla dang ban pen khacha dai ne dai Don bak bangiyo daw ko remu babhan siyan. Raikat pamon. Sakri kabenta kaman siyan. Jom unang siyang sinong. Tekunta. Ngasngaw banong. Ko government. MDA 2. Tos ngaw lam ya kacing Jong iki asya.
namar ba ngimla ban traimon sau bha baro silantar ka cingem ki asya ki trai khat san slam hato ki jo cingem na kamasya tang ubay kwai dong lalut hajar tengka Kumta, nidawa ba pen kiu ya ka bainong. Namar ngi ki asya, ngi sutho ya ka cinge. Bangi mat, ngi kernyom, ngi yo, ngi thom, ya ki mau, ya ki she, ya ki lum, ya ka kte, ya ka them, ya ka lho, ya ka ya ka sam, ngi hab lay sa phim sa kandang, trong ka snam, baro ka we, ngi hab runglut. Hang no badan ka thliu ying balet screen ya ki kama per bala batai da ka health department te kumta tang kini ki kumta bang itray ngila yo ya ki incentive nray na kaliang jongi bun ki bang isu tray da ka mensim ka ba mans ngau ha si siya habang ila home visit hato nyo pig asya pi siya yo incentive na ka benta ka home visit ngim yo ya ki incentive na ka benta ka home visit Bala da ka jinglay home visit yung iya kino gilong mi kiba kwa manwan ha ka shake off lane ban ayon jek igikon lada kimtre nginam yo ay na to ka jinglay nray lada ki wan siya kataka ay ka bangla de bias log ki wan siya ki shake off ki wan siya ban ayon jek igikon kiti yung kite ngila ban yo iya itay incentive iba kandiat nray lada kimtre ngila sudo ay Yala kisngi ki bangila penlut porang to. Bat kawai tolong ba ka health minister kas ngau ba ngingin tray man so phabek. Hato baro mo ki briu ka basem ki kam la jong ki kwa banne hajo. Hato maka ba ka simti ya ka kam health minister ko kwa ba ka jala jong i kansa hajo. Dalay kata ka ba uway briu dan yala ka jong ka thong. Kan banang ya ki por kisngi ngidon yala ki jong ki thong tenata ka daw ngi kum ki asyaro ngim la syu ban long kum kita ki nong tray man sumha ngana bo ka jinggerpat ya ka health minister bakan ngolem yang i ha ka ne ka por ka mementa ka bang ilambi na ki way ki district cha ki way ki district ban ya ka peacefully jong i nray na ka liang jong ka health minister e kum bakam don score Kapren ya ka Erika ba ngim la ban priang kapan siya ya kijing yo jong ki asya hana lengkong san hajar tingka hadin ki bayo khat pra ki bayo lai phau nyau ki bayo halo pra phawar hato phila ban priang ya kata lada kinong ngap ki dai ki bas ngau tho kinsa ong baya ka health minister imat hapor bakala friend imat bakala buad sipak laway nakaliang jonga nakataka daw nga ong baya ka health minister haba fikren kum ka priu ka basempang kabla ibat ya ka gerdan minister kren da ka jing tip da ka jing suto wat kren langwer kum ka pi kabaning kong nga gerpat tang ya health minister ndai Kamtam yaw chief minister, deputy chief minister ba Preston, ngap lem yangi, kamtam balay ngawan manajing kren ngangaday na constituency penusla, balay pisyo ngap yang, Los ko yung kijinga chung ikong kaya siya, tidak kebaburam, tangkinay kikantin public.